Kam shalak bat klan ki kentei ban ki shenrang. Kabala batai da isa storyteller London is one. Hoit kade ba ki kentei ki kam klan bat shalak ban ki shenrang namar bale. Isa storyteller London impat IEP ke jubab. Henrengan prasang kat bala ban IEP ke jing pensyai. Hakayap accident kali ne skuti ne bike ki kentei ki dunabha kadau kade babon ki driver kali driver bike driver skuti de ki shenrang sakawai pade ki kentei ki banyak kali nyak skuti nyak bike ki kamle adakar banyi ki shenrang kumjuru ki shenrang ki syatnya haki national highway bajengai tang hapo sor kene ka pelong ye ki ban kam yap accident bon ban ye ki kentei kam yap shwa ki shenrang lane kam imslam ki kentei kadau kadei ba ki kentei ki kamle adakar ha ka bam kadi kathia kadam ki shenrang pat ki khambam pathar shane shatai ki thia met kumta terter ki riustat kilap ba ka bor banyada na ki jingpang lane immunity ka kham khlain ha ki kenthe ban ya ki shenrang kane kade namar ka jingya pher ha ki sex chromosome na ka banta ban kha batpun ka kenthe ka ban kha banpun kadon kam ban yo shibun ka jingyada tang na kabanta jongka Henry na kabanta jong ikun lungru namar ka kanthe kadon XX chromosome ushenrang udon XY chromosome ki X chromosome ki khamdon shibun ki jin ki bayade mar ka jingeda na ki jingpang kane kade ka jingthau korpang unong thau namar ki de ki ban sakha batpun khnang ba kinyo ki jingeda na kabanta ikun lungru Kaju kajing mensau tang ba ki kenthe ki kham khlain ka bor ban im ban ye ki shenrang namar ublei ulathau ki ban sha ye ki jingpang kum ka jingpang ha ka por ka ba ki poi period bat kham tam ka jingpang ha ka por ba kha khon ka bade ka papang hadu kata kata ka bayarang kat kum ka jingpang ha ka ba kedia ki shing kane ka jingla jongki ban sha ya ka jingpang ha ka por jing mensau namar ki kenthe ki penmi ka endorphins lene estrogen khambon ban yo shenrang ka endorphin lene estrogen ka de ka kanja dawai lene hormones ka ba penmi da ka jabing ban panja ya ka bor jong ka jingpang ha ka por ba mansao ki shenrang ki yap kloi namar ki tre ya baro ki kam ki bama kum ki kam shipai ban yele thma ban ti dewyong ti mar po khandeu ban shna ki line electric wire ban tray hagi industry ban shna tower ban shna jingking ban tray bon chat ki kam khnang ban pan kiu ya kari uble ulathau ya ushenrang ban long unong yada ya ka ying ka sem ya ka kanthei pat kum kanong yarap ki kanthei pat ki khamle bha ha ka pule puthi namar ki khamlong discipline bat ko mu sneng ban ye ki shenrang kane kade namar ki kanthei ki khamlong agreeable to the system namar ublei ulathau kerpang yaki kumta khanang bakila ban penhapo hau tanga jongki Henry katkum gejing wat nya ki riustat ha kaling jingpang jabing pade ka khamroi bha ha ki kenthe namar ka rukom connect yaki thet jabing ka compare ha ki kenthe ki long sup bha ban yo jingpang snausi jingpang dom khuslai depression kane jingpang jabing lane jingpang bhor kakan re bha ha ki kenthe badang samla ban ye ki kenthe bala shongdok khaddu yawai ubale ulathau kenthe bat shenrang jar jar ki banta bar ki jingkit khli kimla banlong kaju Henry kimla pat ban ye imlang khlem dasnga thu iwe yewe khuble shibun ublen kurkhu yapi singaw bha subscribe share like khna ba phinyo iki video ki baran kam